Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ïeit jong U Trai. Ngin ïa phai na ka pom ta sha ka ktien jong U Blei, ngin ïa leit ban ïa peit na ka ktien bad nga kyrpad ïa baroh, nga ngeit phi wanrah la ka jong ka Baibl. Bad ngin ïa pule lang bad nga na ka pom mynta. Ka shithi u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6, 7, 8, 9 haduh 10. Nga sngew lyngngoh ba phi la kynriah noh shen katta katta na uta ba la khot ïa phi ha ka jingaiei U Khrist sha kawei pat ka gospel, kabym long kawei pat ka gospel, hynrei tang ba don kiba pynkhuslai ïa phi bad kiba kwah ban pynkylla sniew ïa ka gospel U Khrist. Hynrei lada ma ngi lane u angel na bneng ngi ïathuh khana ha phi ïa kano kano ka gospel kaba pher na kaba ngi la ïathuh khana ha phi, to ai ba un long uba la tim noh. Kumba ngi la ong mynshuwa, nga ong kumjuh mynta pat, lada uno uno ruh u da ïathuh khana ha phi ïa kano kano ka gospel kaba pher na kiba la pdiang, to ai ba un long uba la tim noh. 10. Baroh kawei ka sur, nga ngeit skhem ngi ju ïakren bha ïa ka dkhot kumno. Namar hato mynta nga bhoh ïa ki briew ne ïa U Blei? Lane nga wad ïa ki ban pynsngewbha ïa ki briew? Lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam shym long u shakri U Khrist. Kane ka dei ka jingkren mynta ka sngi ha kaba kumno u Paul u kren sha kane ka shnong lane sha kane ka balang. Haba phi peit ha ka shithi ba thoh u Paul, u Paul ba thoh sha ka shnong, ka mut address ryngkat syndon sha ka balang. Te kumta ha kane ka por u Paul u thoh sha ka shnong Galatia bad ïa ki briew ba sah hangto. Bad nyngkong nyngshah ba u Paul ha kane ka por, phi pule na dkhot ba nyngkong phin lap, namar dkhot ba nyngkong phin lap hangto ba kumno u Paul u address lade sha kane ka shnong bad ba kumno u batai shisha ïa kata ka jingleh phylla ka jong U Blei lyngba ka jingaiei ter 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 ter. Bad ha ka dkhot ba hynriew hi, mar shu sdang hi, nga ong ïa phi, ma nga la ju kren bad phi, ngi la ju batai ïa phi ba u Paul um dei u briew uba kren jai jai. U Paul phin lap u kren kumno beit? Daiñ daiñ beit. Kane ka ban ïa phi, u i ba kine ki shnong, u i ba kine ki briew, u i ba kane ka balang ka long tlot, ka long swai, um ong re, ym lei lei, em, u Paul um ju ong kumta. U i ba dkoh, u i ba duna hangne hangtai, u ap daiñ daiñ. Ka dang kane ka por mynta ruh mar sdang em, ha ka dkhot ba hynriew i, nga lyngngoh ka ban ïa phi. Kham ñiar ban don kum u Paul. Ne kumno ne phi ong? Galatia em ka dei ka shnong ha kaba, ka dei kata kawei na ka jaka, na ka shnong em kaba commerce te, commerce. Shu commerce ong phareng kumno? Ka mut ha ka roi ka par, ne ha ka khaïi pateng. Ka mut mynshuwa em ka mut ka dang duk. Hynrei pat em namar ba ka jinglong nyngkong shuwa jong ka gospel, jong ka jingïalap ka gospel em ka roi katta katta dei. Bad namar ba roi ka gospel em, ka roi ryngkat ka khaïi ka pateng. Sa shisien nga kwah ban ong ïa phi, namar ba ka roi ka gospel em, namar ba don pynkhih ïa ka gospel em, kumta te nga kwah ban ong ïa phi, bad namar ba ka roi ka gospel em, U Blei u don ryngkat ha kata ka shnong, u don ryngkat ha kata ka jaka, te kumta nga kwah ban ong ïa phi, ka roi ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha kata ka shnong. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw, ma ngi ruh nga kwah ban ong ïa phi, nga kren ïa lade, nga kren ïa phi ruh. Mynshuwa em, ngi long kiba duk. Nangta kiba kumno, kiba raikhoh, bad kiba ïong bha. Ngam nang na phi ong. Ngam kren tang lade, nga kren ïa phi ruh kumjuh. Dei ym dei na? Wat kiba bhabriew ruh ki ong beit, nga sniew briew. Ym dei kata. Balei ngi long kumne mynta em, kam dei namar ba ngi nang ma ngi. Ka dei namar ba don mano re mano hapoh jong ngi em uba pynphuh ïa ngi. Amen. Ba kata dei mano? U Jisu Khrist. Ta ka daw ai jing U Jisu on. Ta daw ba ki briew ki peit ïa phi em, kim i ïa phi, ki i ïa ka jingbhabriew jong U Jisu ha ka jingim jong phi. Amen. Kata pat amen, ym dei mo tang kiba ong amen, kata amen dei tang kiba ngeit, dei ma phi. Namar bun kiba Khristan, tang ba bun pat kim dei kiba ngeit. Ba bun shu dei tang Khristan ka. Phi long kumta? Em. Sa shisien nga kwah ban ong ïa phi, ngi roi katne em, ngi long kumne te, hap ong shi kyntien, ngi riewspah katne em. Hap ong riewspah, ym dei mo tang ka jingriewspah ba ka jadoh, ngi riewspah katne ba kynja mynsiem, kam dei namar ba nga nang ma nga, ka dei namar ka don ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong nga, ta ka daw ka pynroi ïa nga kumne. Amen. Bad kynmaw, ki briew ba riewspah kim dei ba bun pisa ho. Ki briew ba riewspah ki dei ba bun ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong ki. Amen. Ka dang ka ban ong ïa phi, nga ngeit phi baroh kiba ngeit ha U Trai, ka don beit ka dkhot dohnud jong phi. Bad ïa kata ka dkhot phi puson man la ka sngi. Amen. Bad namar kata ka daw ka pynriewspah ïa ngi te. Te kumta ka ban ong ïa phi, kane ka shnong em, ka roi katne namar ba don ba pynkhih ïa ka gospel ha kane ka jaka. Bad uta u dei uei? Paul. Bad kine ki briew nyngkong nyngshah phi tip ne em, ki pdiang ïa ka gospel da ka jingkmen bad ki kmen katta katta bad ki rai kumba ngi rai ma ngi. Nga ngeit phi ruh phi la ju rai ha ka jingim em ban ong ba ka diengphna shakhmat ka pyrthei. Ka dang phi la ju rai, ym dei rwai mo, phi la ju rai ïa kata ban ong ba Trai Jisu, Trai Jisu, wan ha khmat jong me, wan ha khmat jong me. Kumta ter ter, kumta bad phi ong nga ngeit ha ka dohnud, nga ngeit ha ka dohnud. Kumta ter ter nga phla na shyntur, phla na shyntur, me long Blei jong nga, Blei jong nga, nongpynim jong nga ter. Bad mynta ka sngi, mynta ka sngi nga nang bud ïa me ra. Nga ngeit phi la ju ïa phla kata ka jingphla. La ju don ba pynphla ïa phi kata ka jingphla. Hooid ne em? Ne phi ïa long Khristan kumne, pastor nga kha biang Khristan long kumne bad nga. Phi long kumto tharai em? Ka jinglong Khristan ka jong ngi lane ka jingwan ka jong ngi sha ka jingkylla ka mut ka dei hadien ba ngi sngewthuh ïa ka gospel bad hadien ba uto u shakri jong U Blei u kren em, u pynlong ba ngin rai sha ka jingkylla ka mut. Amen. Amen. Te kumta phi pdiang ïa kata ka jingrai, phi rai lang. Ba kumta nga ainguh ïa U Blei ïa nga kwah ban ong ïa phi, kane ka shnong ruh ka long katne namar ba don ba pynrai ka gospel. Bad kumta ki briew ki sdang riewspah bad ki sdang kiew ha ka jingim. Nga ngeit phi ruh phi la ju long kumta tharai ka jingim. Lehse na pdeng jong phi phi la ju bun tharai ki jingtynjuh ka jingim. Ynda la riewspah em, u briew shu kynmaw ïa U Blei. Ha? Long bad nga. Shu kynmaw, riewspah ïa U Blei. Ba bun shisha nga kwah ban ong ïa phi, ka don kawei ka pharshi shaphang u briew ba riewspah. Ba u ong ba katne nga don mynta em, ko mynsiem jong nga thiah suk, nai khuslai shuh. Ym dei lei lei lei. Hangto ka wan ka sur U Blei ka ong, a me uba ha kane ka sngi ngan shim noh ïa ka jingim jong me. Ki jong no kine ki baroh khoit? Te nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jingkylli ïa ngi ruh, ïa ngi ruh em. Ngi la roi ka gospel dei. Te la roi ka gospel, te la roi ka jingim. Bad te la roi ka jingim dei. Ïoh lehse ngi ruh ïoh ngi klet ïa U Blei ne. Namar kane ka shnong em, ka la roi ba bun ki liang, ka la riewspah ba bun ki liang. Ka la sdang klet ïa U Blei. Bad kaba lyngngoh hangne pat em, kane kam dei ka jingphai dien jong ki na ka jingngeit. Sngap bha mo, sngap bha na ka ktien. Kane kam dei ka jingphai dien jong ki na ka jingngeit. Lane ban phah noh ki na U Blei. Em, kam dei kata. Ka jingkren jong u Paul ha kane ka jaka ka dei namar ba kine em, ki sdang ban phai na ka jingngeit kaba shisha ban leit pat ban sngap ïa ka jingngeit katkum ka niam bad ka, okay? Niam rukom. Nyngkong ki ong ngin ïa mane ïa U Jisu hawei, ha u mynsiem bad ha jingshisha. Hadien kumto pat em, ba don ba hikai ïa ki bad da kawei ka jinghikai dei, ki sdang mane ïa U Jisu ym shuh ha u mynsiem bad jingshisha. Ki sdang mane ïa U Jisu ha kaei? Ha ka niam bad ha ka, ym ïohsngew. Ym ïohsngew te. Phi mynta tang hangne phi sha. Ha kaei? Ha ka niam ka rukom. Mynshuwa ngi ong ngin duwai khlem da pud. Hadien jong kato ki ong ngin pud noh ban. Ym dei na, te kata nga kwah ban ong ïa phi, hap sngap thuh bha ïa ka rai ba ngi shim. Ïoh nyngkong te, oh, ba pynïaid u Trai te pastor, mynta ka sngi pastor ngam treh te shuh, kito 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 pastor ka la ïa lut. Shisha nga kwah ban ong ïa phi. Kwah ban ong ïa phi kan jia kumta ka jingim, ngi rem bha nyngkong. Te kata kane ka shnong nyngkong ka rem bha. Hynrei suki pa suki em, ki sdang phai na ka jingngeit jong ka jingshisha. Balei? Namar ba don ba hikai ïa ki bad em da kawei bynta ban shakri ïa U Blei. Bad te kata nga kwah ban ong ïa phi, ba bieit tam duh phi tip dei mano? Phi tip mano ba bieit tam duh? Ba bieit tam duh phi tip dei u briew. Ma ngi. Bieit ïa ngi. Balei phi tip ne em? Namar ngi teng teng ngi ïaid, ym dei phi tip da ka jingtip jong ka ktien, ngi ïaid pat da kaei? Da kaei? Jingsngew. Bad namar ba ngi ïaid da jingsngew, te kata suk ha phi tip ban pynkylla ïa uto u briew lane ban pynlong ïa uto u briew ne shatai ne shatai. Phi ïa long kumta? Phi ïaid jingsngew. Ha? Ngin shakri ïa U Blei da jingsngew tharai. Nga sngewkwah shakri mynta ka sngi ngan leit jingïaseng. Mynta ka sngi ngam sngewkwah leit jingïaseng, ngan shong ha ïing. Ïa long kumta tharai. Nga sngewkwah duwai mynta ka sngi ngan duwai. Ngam sngewkwah duwai mynta ka sngi ngam duwai. Ngin long kumta tharai. Hynrei ban bam pat, kata te, don jubab ïa kata te. Nga kwah ban ong ïa phi, ki briew em phi tip ne em, shah drive ïa ki em da ka jingsngew jong ki lane shah drive ïa ki em da kata ka jinglong emotional jong ki. Te kata nga kwah ban ong ïa phi, suk ban drive ïa ki briew shu long leh kumta kumta. Te kata nga kwah ban ong ïa phi, ki ïaid da jingsngew ki long kumto, ban leh kata kata. Te kata ki briew ki em ki i da lyngba ka jingi jong ki, ban lyngba ka jingsngew jong ki dei, suk ban pynbieit ïa ki te. Balei? Sa ym don nongrim na ka ktien jong U Blei. Te kumta kane ka shnong em ka suk ban pynbieit. Balei? Bym don nongrim na ka ktien jong U Blei. U Paul u leh katba lah ban ïalap ban pynkylla ïa ki, ban pynseng nongrim ïa ki, ki la ngeit te nyngkong. Hynrei wan pat kiwei ki jait briew em kiba dei ki Jiw, tangba kine ki Jiw pat em ki la rhem hi, kine ki Jiw kiba nyngkong mynshuwa kim nang ban ong ïaroh ïa U Trai, haleluya. Kine mynta ki la ong, ngi ong ïaroh ïa U Trai. Kine ki la long ne ïaroh ïa U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi na ka por mynta. Haleluya. Ki answer long kumto. Bad kine em ki peit ïa ka jingleh jong ki, ki itynnad te. Bad kumta kine em ki sdang ban hikai biang ïa ki te. Shakri U Blei ym dei kumto. Shakri U Blei kumne kein. Bad kumta ki sdang ban pynphai biang ïa ki sha ka jingshakri kaba mynshuwa. Ban leh biang ïa kito ki niam kiba rim ki rukom kumta ter ter. Ban leh, ban ot sher biang nangta ban rakhe biang Sabbaton kumta ter ter, phi tip ne, ban pynwan ban ïa ki biang te sha ka jingshakri barim. Bad kine ki briew ki ong ka dei kata. Kumno shakri U Trai kumne, donkam ban leh kumta. Kumta kine ki phai noh na kata ka jingngeit em, ki poi biang sha kata kaba rim. Kata ka dkhot ba 6 kam dei ka dkhot kaba u Paul u kren da jingngeit. U kham ong re, u kham ong, nga sngew lyngngoh ba phi la kynriah noh shen shen katta katta ïa phi baroh em. U kham ong kumta u Paul, u Paul, nga sngew lyngngoh te phai, phai wan ne. U ong kumta u Paul, u ong nga sngew lyngngoh ba phi la kynriah noh shen shen katta katta na gospel ka jingai Khrist. Kiti ki lyngngoh ngang. Kam dei, nga kwah ban ong ïa phi, kam dei ka jingkhroh, ka dei ka jingpynkyndit ïa ki. Te bun sien u Paul ba u kren em, um ju kren ka ktien khroh. U Paul um ju khroh, balei? Ïa lade um khroh. Ïa lade um khroh. Kat ka jingshah jong u te, te kumta u ïalap ïa ka gospel. Te nga ngeit skhem, nga kwah ban ong ïa phi, phi ruh em, kat ka jingshah jong phi kumta phi ïalap ïa ka gospel. Amen. Lada ïa ngi em, la shu pynim ïa ngi em, lyngba i mei i pa em, ka jingngeit jong ngi kan suk bha. Balei? Ba i mei i pa jong ngi ba ngeit, i hikai ïa nga ba ngeit. Te kata nga kwah ban ong ïa phi, suk kata ïa kito. Hynrei kito em, phi tip ne em, kiba kylla mut lyngba ka jingïashem jong ki, lyngba ka jingmad jong ki em. Of, ki tough bha kito. Te kito ba shu pynsan ïa ki ha ïing ha sem, kito suk ban pynkhyllem ruh ïa ki. Balei? Ba ki shu dei ba shu feed te. Hynrei kito kiba mad da shisha dei, kiba shem ki jingeh jingjar, kiba mad ka jingshah tim, kiba mad jingshah ma. Kumta ter ter kito ki tough bha. Te nga ngeit phi long kumta baroh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Mynshuwa ïa ngi la shu, nga ngeit skhem phi la ju long ba long ma nga, ha nuksa lade. Nga ngeit skhem phi mynshuwa phi la ju long ba long ma nga. Ba bun na pdeng jong phi lehse. Mynshuwa ïa nga la shu phah ïa la jingïaseng da i mei i pa. Ha ka jinglong khynnah mynshuwa, i mei i pa ha ïing ki ïathiah. Ki ong khun leit jingïaseng, naduh jingïaseng step, jingïaseng skul pynpaw. Nangta leit jingïaseng, shu leit ba la phah na ïing skhem tu, bad ka jingkyrkieh wan ïing ka long kumne ruh. Namar balei? Ba kwah poi ïing noh, namar ka don kawei ka serial mynshuwa kaba best bha. Ta ka ban peit ïa serial te. Ha jingïaseng ngim kyrkieh katto katto, ngi kyrkieh ban buhai noh jingïaseng ban poi sha ïing ban peit ïa kata. Kam long kumta ka jingngeit jong ngi, ka long kumta ka sting ma te. Bad ta kata ïa nga la pynkha ïa ngi Khristan, la pynsan ïa ngi Khristan, hynrei kato ka ktien kam don te ha nga. Ta kata ka suk bha. Hynrei ka poi ka por ba U Blei u ktah hi marmet ïa nga bad ïa phi. Amen. Mynta phi dang long kumta, Trai? Dang long kumta ba wan jingïaseng re, namar kumno phi ong, dei kata. Da kyrkieh na jingïaseng te, bad ong ba wan jingïaseng noh kham kloi namar ba ka don ki kam sha ïing ba hap leit em, ba ban wan jingïaseng. U Blei jong ngi ym dei U Blei ba kyrkieh. Namar kumno phi ong? Kyrkieh U Blei jong ngi. Em, U Blei jong ngi long in his time, in his time. Kynmaw, haba la buh kane ka appointment lane kane ka jingong ba ngan leit jingïaseng, ka mut mat slem ka praise worship ne, mat slem ka ktien jong U Blei ne, mat slem phah duwai ne, mat slem mano mano ruh, hynrei nga ong beit ïa lade ba nga wan ha ka jingïaseng. Amen. Lane phi la buh por mynta ba ong ba ngan pynlut por lade ban duwai bad U Trai re, ym dei ban ong ba ngan set da kaei, time zone ne stop time. Ngan sa duwai na ka por mynta, mar shu pat teng teng teng, ngan kut noh em. Shisien phi la ong beit kane dei ka por jong nga bad U Trai re, ka mut aiñ ïalam Mynsiem Bakhuid ïa phi. Amen. Ba wat nym buh por shuh ban ong ba hadien jong kane ngan leh shuh kata kata. Em, em, em. Wat ju leh kumta. Balei? Ba nga ong ïa phi, nyngkong ngi sdang da u mynsiem dei, hadien ngi kut noh ha ei, ha ka doh. Ngan sa poi shata shibit. Te kane nga kwah ban ong ïa phi, u Paul u ïohi shisha ïa ka jingshakri jong ki em ba ka la sdang tlot te, ba ym tang kata, ka la sdang ïaid da ka jinglong rukom ban shakri U Blei da ka por, ban buh katto baje haduh katto baje, nangta ban leh kumto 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 kumto. U Paul u ïohi kata u ong, shaei ka jingngeit jong phasia, shaei ka jingngeit jong Messiah? Hato shen shen la kynriah tang kumne? Kine ki lyngngoh ïa kata, nangta u ong kumno u Paul hangto, u ong kumne. Ka bym long pat kawei ka gospel hynrei tang ba don ba pynkhuslai ïa phi bad kiba kwah ban pynkylla sniew ïa ka gospel jong U Khrist. Kine ki pynkylla sniew noh ïa ka gospel jong ka jingshisha bad ki replace ïa kata da ka gospel ka jong ki. Sngap ha, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por mynta. Lada phi dang lap ki shakri jong U Blei em, kiba don pyndonkam da kane ka ktien jong U Blei em, sngap ïa kita. Nga kwah ban ong ïa phi, kito ki shakri jong U Blei kim kren em da kano kano ka nongrim, ki kren beit da kane ka nongrim. Balei? Kumba u Paul u ong ne, khnang ban pynsniew noh ïa ka gospel jong ka jingshisha. Ka poi ka por mynta ba ki briew ki sngap tang ïa kaei ba ki kwah. Kumba u Paul u kren, 2 Timothi 4 dkhot ba 3. Ter ter ka ong kumno? Namar ka por kan jia haba kin ym shah shkor ïa ka jinghikai ba janai, hynrei Haba ki dang ki shkor ba dait, kin ïa kynton ha lade ïa ki nonghikai katba kum ka jingkwah brai jong ki hi, bad kin pynphai noh ïa la ki shkor jong ki na ka jingshisha, bad kin phai khmat sha ki puriskam. Phim i mynta ba long kumta, Trai? Ngim im ha kane ka pyrthei ba long kumta mynta. Ngi im, im na. Mynta nga kwah ban ong ïa phi, ki briew ki kwah ban sngap beit tang ïa ka gospel ne, tang ïa ka jinghikai ne, tang ïa ka ktien jong U Blei kaba kren tang shaphang jong ki. Mo, ba kren phin ïa riewspah baroh, kata ka jingshah ngi kwah leit. Phim ïa pang baroh, phim ta, phin ïa don la ka jong ka jong ka aeroplane, kata ka jingshah ngi kwah leit. Lada ong phi sngap mynta ka sngi, phin ïaid lyngba ka them sngewthuh jong jingïap, ta tam kwah leit jingshah kata te. Lada batai shaphang jingeh, batai shaphang ka jinglong jingshisha jong ka ktien jong U Blei, dei kim kwah ban sngap, ki kwah ban sngap beit tang kaei kaba sngewbang ka shkor jong ki. Te kumta te ka jan ka shnong ba kumno em ki sdang ban shakri U Blei lyngba ka jingkwah ka jong ki ryngkat bad ki niam ki rukom. U Paul batai shai. Ta ka daw ong mo, ngin ïa pule shuh shuh ruh. 8 ka ong kumno, Galatia 1:8 ka ong kumno. Hynrei lada ma ngi lane u angel na bneng ngi ïathuh khana phi ïa kano kano ka gospel kaba pher na kaba ngi la ïathuh khana phi, to ai ba un long ba leh ïa u. Ba leh ïa u. Sa nga kwah ban ong ïa phi, peit kata ka jingtoh jong u Paul, u ong lada ma nga ne ma ngi lane ki, wat u angel ruh te, wat mano mano em kiba hikai ïa phi em da kawei pat ka gospel, da kawei ka ktien, dei long kumno? Long ba la tim noh. Phi ïoh ban ong ïa lade long ba tim noh. Phi ïoh ban ong kumta ïa lade. Lada nga kren kulmar long ba tim ïa nga. Phi ïoh ban ong kumta, Trai? Ta ka daw u Paul em, nga ong phi, ainguh U Blei ba don u Paul ta. Lada ym don u Paul em, ka ktien jong U Blei ka la kut tang haduh hapoh Ioannis la kut ha ka ktien jong U Blei. Hynrei ba don u Paul em, ta ka daw ngi i shibun ka jingshisha, ngi i shibun ka jinghikai, ngi i shibun kiei kiei ba long shisha te ha ka ktien bad ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Trai, nga kwah ban ong ïa phi, une namar ba u la shah shibun kiei kiei em, ta ka daw u kren ruh katta katta. U ong shisha lada ngi bakla ban kren, dei long ba la tim ïa ngi. U toh katta ban kren. Ba u khlur shlur katta katta, balei? Ba u sngewthuh lade ba kumno mynshuwa u long. Mynta u long kumno. Ta ka daw u Paul, ngin peit na ka por mynta, u sa ban shu ter ter ter, nangta u sa batai ba kumno ngam ju bhoh ïa ki briew. Nga ngam ju care ïa ki briew, nga ngam sngap ïa ki briew, ki briew ki kren beit ïa nga, ki dep, ki ïaroh ïa nga, ki dep, ki long kumno, ki dep. Hynrei nga tang kawei, ba ngan pynsngewbha ïa U Blei, kata nga kwah eh. Tang kata u Paul u ong. Tang ym ju peit ïa ki briew, ym sngap ïa ki briew. Nangta peit hangto ha ka dkhot 11 ba kumno u Paul u hikai ïa ki nong Galatia hangto mo, ngin ïa pule ter ter, ka ong kumne. Naduh ka dkhot 11 ter ter ka ong kumne. Hynrei nga pyntip ïa phi ko para bangeit shaphang kata ka gospel kaba la ïathuh khana ma nga, ba kam long katba kum u briew, namar ngam shym la pdiang ïa ki na u briew lymne ym shym la hikai ïa nga ha ka, hynrei ka la wan hi da ka jingpynpaw u Jisu Khrist. Nangta ka ong kumno, namar phi la ïohsngew ïa ka jinglong jong nga mynno mynno ha ka niam ki Jiw, kumno ba nga la ju beh beiñ ïa ka balang U Blei shikatdei eh, bad ba nga la pynjot ïa ka. Nangta u ong, bad nga la nang stad ha ka niam ki Jiw nalor bun ki para ba ïaryngkat ka rta bad nga hapdeng ki para jait jong nga, ba nga long uba shitrhem shikatdei eh shaphang ki rukom pateng la pateng jong ki kpa tymmen jong nga. U Paul u batai ïa kane, u ong, mynshuwa em nga ju long kum phi te kumba phi long mynta. Nga mynshuwa nga dei ma nga uba rhem tam katne katne ha ka jinglong niam. U ong, ha ka jingrhem dei nga dei u briew ba beh beiñ ïa ki balang. Ba nga toh katta katta, u ong, nga dei u Pharisi ne kaei. Shaphang ka hukum nga dei uta uba tip lut, u batai beit detail ter, peit, shithi nong Philippi batai ba kumno nga dei ba katta. Hynrei ha ka sngi pat em ba nga pdiang ïa u Jisu, u ong kumno, nga kheiñ lane nga ñiew synrum ïa kito baroh khoit. Ba hangta ka daw u Paul u ong ïa nga ban im. Balei ba u long katta? Namar u ong mynshuwa em katta te nga la ju leh na ka niam. Katne nga la ju leh, hynrei kane ka niam kam lah ban leh ei ruh em ïa nga. Ha ka sngi hi ba U Blei em u ktah ïa nga, ha ka sngi ba nga ïakynduh marmar ïa U Trai, hangta nga sngewthuh ba kine ki jingleh jong nga baroh kim long ei ei ruh em. Te kata nga kwah ban ong ïa phi ruh, ainguh ïa U Blei em, nga ngeit skhem phim shong hangne em namar ba phah mano mano ïa phi. Long kumta Trai? Don ba long kumta hangne jaka? Nga ong ïa phi, mynshuwa la shu leit jingïaseng ba phah ïa nga da mano mano, lane la shu phah ïa phi da mano mano. Hynrei mynta iwei pa iwei ba shong hangne kam dei namar ba phah mano mano, ka dei ba U Mynsiem jong U Blei hapoh jong phi u kyntu kynshut ïa phi, bad ka don ka jingrhem hapoh jong phi, phi ong nga kwah ban shakri ïa U Trai. Amen. Nga ngeit skhem te nga kwah ban ong ïa phi, khamtam sngap mynne ka ktien, sngap bha. Kat dang shakri dei, katta dang mah shibun kiei kiei. Amen. Hynrei pat nga kwah ban ong ïa phi, lada dei mynshuwa dei, kata ngi la phai dien na kata ka jingngeit jong ngi. Hynrei mynta pat em, kat dang shakri, kata dang shem, kata dang subang ruh. Amen. Ka mut nga ong ïa phi, ka mut dang mad kita kita long, oh, ka long kumne, ka mut kata dang aiti shuh shuh te. Te kata u Paul u ong, ei, peit shane, nga mynshuwa nga long kum phi kumne te. Nga la im mynshuwa bad shisha kine kim long ei ei ruh em ïa nga. U ban hangto u ong, Dkhot ba 15 ka ong kumno, wei 15 ka ong ba, hynrei haba U Blei u la sngewbha, uba la pynkyntang ïa nga naduh ka kpoh ka kmie jong nga, bad ba u la khot ïa nga da ka jingaiei jong u. Khat dei tong u Paul u ong sha ïa nga, la khot naduh kumno? Naduh kumno? Naduh kaei? Naduh ka kpoh. Ym tang kata u ong, la pynkyntang ïa nga naduh ka kpoh ka kmie jong nga, bad dei U Blei ba khot ïa nga. Balei u shu tur ban ong kumta? Namar u sngewthuh te, mynshuwa em, la shu hikai ïa nga ha ka jinglong niam ba nga dei ban isih ïa ki Khristan. Ba shisha ba la hikai kata ïa u, u isih kumta. Nga ngeit phi ruh mynshuwa phi isih bha ïa ngi, ne ym dei na? Dei na? Mynshuwa i Paternit jam chi, Paternit, Pastor Bantei, tu lei chi. Phim long kumta. Balei? Ba katu ka ktien ba kren te pastor ka dung palat ïa nga, nga sngewthuh ine pastor kren palat. Ta ka daw ong phi, ngim ju sngew ei da ki kren beiñ ki briew ïa ngi. Balei? Ba ngi kren jingshisha ba ki sngewthuh ka dung palat ïa ki te. Te kim don ei ban leh ki shu kren beiñ ïa ngi. Te ha kawei ka sngi kito ki nongkren beiñ pat te kin sa pdiang ïa U Trai kein, kin sa kham ïeit shuh shuh pat. Amen. Te nga ong kaba ïa phi, U Blei u pynshem ïa ki briew em da ka jong ka jong jingshem. Don kiba ki briew ki kumno ki ïakynduh, nga ngeit ba don na pdeng jong phi ne jaka, phi ïakynduh ïa U Trai lyngba jingpang. Amen. Phi la pang bha. Hato ka por phi ong Trai Jisu ïarap ïa nga, phi la phla, Jisu mynta Trai ngan shakri me, U Jisu leh kam ba, phi ïoh khiah, mynta phi don hangne. Amen. Don na pdeng jong phi phi ïashem ïa U Trai namar ka jingshah leh beiñ palat ïa phi. Don na pdeng jong phi phi ïashem ïa U Trai namar ka jinglong lyngkar jong ka jingim jong phi. Ba kumta ter ter te, don pat na pdeng jong phi phi ïashem ïa U Trai dei marmet hi ha ka jingduwai ka jong phi. Kumta ter ter, u Paul u ïashem ïa U Trai da ka long, la ka jong ka jingïashem. Ba ta ka daw u phla ïa U Trai kumta. Sa mane ka ktien, kumba phi ïashem ïa U Trai kumta pynphla ïa u. Ta ka daw u Paul em ba u mad ïa U Trai kumto em, u tbit ata ban hikai ïa ki briew kumno. Ba ta ka daw u mad ïa U Trai em namar ïa u la pynsan ha ka jinglong niam em ban isih beit ïa ki Khristan. La hikai kata, la pynrung ïa u kata ka jinghikai, ba ong beit da ïoh kata ki briew ïap beit u Paul, yes, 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 kumta. Ba kumta sha u long, la long automatically em, u ong ngan da ïoh ïano ïano em, kiba dei ki briew na lynti u ong ngan leh kumno. Ngan ïoh ïa ki ngan kumno, ngan pynïap beit ïa ki. Kumta la hikai, haba kum kata ka por kein, pyrkhat ko ba la phi, haba kum kata ka por dei, u dang rhem bha ka jinglong niam, u dang rhem bha, u ong ngan leh kumta, ha kata ka por hi. Ta dang ko ba la phi sngap bha na ka ktien. U Blei em un ai lad khnang ïa ngi ba ngin long kumto. U Blei u ai lad khnang ïa u Saul ba un long kumto. Nga la pynpule tang ïa phi mynshuwa em, ba kumno U Blei u la ong ba une un dei uwei. Uwei? Ngam ïohsngew uwei. Ka dei ba ong hi uwei. Ong ïa sa uwei. U atiar jong nga. Ïa uba nga la jied, ïa uba un shah shibun kiei kiei, ïa kaba un ïa ha ki syiem, ha ki Jiw, ha ki Jentil. U Blei u jied kumta ïa u. U Blei u ai lad khnang leh me kito, hynrei ha katba dang leh de, ha kata ka por kynduh ïa U Trai. U dang ong mynta ka sngi de kynduh ngan pynïap ïa ki. Ha kum kata ka por u dang don ka mynsiem ta ka jingrhem niam jong u. Sa shisien ban biang, U Blei em u ïeit ïa u Paul ne ma u, lane u kwah ïa u Paul pynkylla em lane u Saul pynkylla em, namar u ïeit, u ong ïa kato ka jingrhem kaba u don ha ka jinglong niam dei, u ong ïa kato ka jingrhem hadien jong ka bud un sa kylla, bud long ba rhem tam duh ka jinglong mynsiem. Te ka daw u rhem shisha. Ngan ban ïa phi ruh kumjuh, namar U Blei u ïeit ïa phi em, phi mynshuwa phi rhem bha em ha ka jinglong pyrthei kumto em, ba U Blei u ong ym lei lei, ym lei lei, ym lei lei, rhem kumto, ym lei lei, ym lei lei, ym lei. Hynrei ïa kato kajuh ka jingrhem dei pynkylla mynta sha ka jinglong mynsiem. Amen. Ka daw nga ban ïa phi ba bun kiba shad ha kane ka jaka dei namar mynshuwa ki la shad bha hapoh bos. Hei, jingïathoh nangta kaei shuh. Pdeng shnong week ne, shnong week ne, ka nong week ne, kaei, ka skul ïa u. Ma khmat. Ym dei na Trai. Mar shu na bos ta ka mut ma ngi ïa khmat. Ta ka daw U Blei u ong ym lei lei, ym lei lei, shad da bos mynshuwa, ym lei lei, ym lei lei. U Blei u kham dom ïa kiba shad da bos mynshuwa, ym lei lei. U ong mynshuwa ba shad da bos, ïa kato ka jingrhem dei pynkylla mynta ka jinglong mynsiem, kan shad bha hapoh jingïaseng. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi, U Blei um ju leh, U Blei u shah khnang te kumto. U Blei u ong lyngba kato pat um kwah pynlip noh. Pyndonkam ïa kato kan sha ka jingim ba kynja mynsiem. Te ka daw u Paul u ong ne, mynshuwa nga long kumne te. Nga tip ka long kumno. Hynrei haba nga shem ïa U Blei, ym tang kata u batai sha u, namar ïa nga em la pynkyntang ïa nga naduh ka kpoh ka kmie. Bad dei U Blei ba khot ïa nga em lyngba ka jingaiei. Ym dei lyngba ka jing ïa u jingleh. Ym dei lyngba ba nga leh ma nga em, U Blei u sa leh kumta. Sngap bha mo, sngap mynta ka ktien. Ïoh ngi ruh em, ïoh kumta. Ïoh nga da shakri nga ïa U Blei em, U Blei u dei hok ïa nga ban kyrkhu ïa nga. Kum kata ka jingmut dei na shakri ïa U Blei. Ka mut ba Trai haba nga pule ktien jong me em Trai, ka mut, in return em Trai don kaba khraw bha. No, Trai haba nga shakri ïa me em Trai mynta ka sngi ka mut ka don kaei em Trai kaba men ai ïa nga em. Nga lei lei ruh em, peit bha nga kaba ong ïa phi, mynshuwa ha ka jinglong pop ruh phi shakri ïa U Blei. Hynrei U Blei um ong ba mynshuwa pop ngam kyrkhu em. Mynshuwa ha ka jingleh pop jong ngi, mynshuwa ha ka jingpyntip jong ngi ïa U Blei, U Blei kyrkhu ïa ngi. Mynta lei. Amen. Ka mut te ba ong ba, namar ba nga leh ma nga em, te ka daw U Blei u sa kyrkhu ïa nga. Em, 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 em. Wat ju leh kumta lano lano, wat ju long kumta lano lano ruh. Amen. Phi pule ktien jong U Blei, phi san ma phi. Phi shakri phi U Blei, phi ïoh mad ma phi ka jingkyrkhu. Ym dei ba ong ba Trai nga leh kumne Trai kan sa wan ha nga, da lei lei ruh em. Tang kaba ong u Paul na ka por u sngewthuh ïa kata. U ong ba la pynkyntang ïa nga ym dei namar ba ka jingleh jong nga. Da khein da ka jingleh lei nga la kut. Hynrei namar ka jingai ei U Blei u khot ïa nga. Ïa ngi ruh kumjuh. Namar ba ka don ka jingai ei jong U Blei, U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. Amen. Ngin ïa peit u Paul u batai hangne, ïa ka shnong ba ka long kumta ter ter, peit ha ka lynnong ba lai, peit u Paul u leh aïu mo. U ong kumno, ngin pule lang to. Mar shu sdang ïa u ong kumno. A ki Galatia ba bieit. Dei kumta, kumta u ong, une u ong kumne. A ki Galatia ba bieit. Hato uei ba pynsangmie ïa phi? U ong kumta u Paul. Try. You know, try. U Paul u ong kumta. U Paul u ong kumta ho. Nangne shakhmat lada phi pule shaphang u Paul em, da peit bha u Paul u kren ïa ki babun, u Paul u peit mo. Da phi pule shithi u Paul sha ki shakri babun em. Lap bha u Paul u babun u kren lyngba da ka jingkylli bad lyngba u dak. Exclamation mark beit. Kumta na ka por u Paul u kren ïa kane. Bad hangto don u dak ïa u. Da ka jingkyndit. Hangto nga kwah ban ong ïa phi, haba ki ïohsngew ma ki trai kin ïa sngewtynnat ïa ka jingkren, kata ka jingkren trai. Tata ka dang phi tough kumba tough Paul wi. Tough kumba tough Paul. Paul kynduh ïa ki briew hangto u ong, bieit. Phi la long kumta trai ki briew. Haba u Paul pat em u i shisha em ba ki bangeit em ki sdang ban leh dei em, u Paul ym lah shah re. U i ba ki la sdang ban pyni jing attitude, la sdang ban shakri U Blei lyngba attitude mo, ban wan jingïaseng ruh ngan wan na tang ban kwah sngew ka ktien jong U Blei. Ngam ïoh kumne. U Paul ym lah shah ïa kata kan. Ym lah shah ïa kata. Nga ong ïa phi u Paul, nga Paul ym sdang ïa u ong kumno. A ki Galatia ba bieit, hato uei ba pynthame ïa phi? Haba ha pyrshah ki khmat jong phi la pyni shynna ïa u Jisu Khrist ba la sahnarphna ïa u. Pyrkhat la batai ïa ki, la pyni ïa ki ba kumno u Jisu la shah ïa ki, hynrei phasia pat pha dang ïa bieit kane kane. Kine sngang sngew ym tang kata. Nangta u ong tang kane kein nga kwah u pyntip, phi la pdiang ïa u Mynsiem da ka jingleh ka hukum ne da ka jingpynsngew ka jingngeit ne? U Paul u ong kumta, hato pdiang ïa u Mynsiem bakhuid kumno? Da ka jingleh jong phasia jong Mesia. Nga hap kane ka pom ka ktien nongkriam ma. Kwah ban ong ïa phi, u ong, hato da jingleh jong phi ne namar phi ïohsngew ïa kata da ka jingngeit ne? Hangta u ong kumno, sa shisien u ban biang, sa shisien u khot ba lai u ong kumno. Hato phi long kiba bieit katta katta, ani arsien syndon sha ong bieit. Shu buh dei phi na jaka phi nang shong jingïaseng ba kum kata. Shu buh arsien sha ban phi bieit mynta ka sngi. Phi nang shong jingïaseng sa shiphang phi ong, Pastor, ngi ruh ngi don la ka jong ka ktien mih noh, sngap tang kren phi. Kwah ban ong ïa phi arsien ta ka daw shu ong ne. One is a calling and two is a confirmation. Ka mut kine la arsien la bang bieit ka mut dei ba kumno? Mut ki dei ki bieit hi. Sngewthuh em? Ta ka daw nang tad ka khlieh. Ha, kwah ban ong ïa phi arsien u ban ne na ka por ka mut la ïa phi. Ym tang kata u Paul u kren kren jingkhluit hangta u ong kumno, hato phi long ba bieit katta katta haba phi la sdang na u Mynsiem. La pyndep mynta pat ïa phi ha kaei? Ha kaei? Ha ka doh. Nga hikai phi na ka por mynta ruh. Peit ho. Ïa u Paul ruh u kren ïa nga phi, ïoh ngi bieit katta katta ne. Ym tang kata, ïoh ngi bieit shisien arsien. Arsien balei, ba mynshuwa ngi ong Trai Jisu, pdiang ïa nga Trai kumta kumta kumta. Mynta em jinglong mynsiem jong ngi la shu mlien katne ho. La shu blem blem katne, la shu biang tang katne, la shu biang em tang ban wan jingïaseng kumne. Da kut da ne la kut kumne hi. Ym don por shuh ngi bad U Trai. Ym don shuh ka por ban ïa shong bad U Trai. Ym don shuh ka por ban pule, nga shu shong U Trai tang ha ka por ba nga shu donkam eh. Hynrei jong kato dei ngam don por ba kumta ter ter te. Peit ho, ïoh ngi ruh em ngi la sdang mynshuwa da ka jingrhem. Kut da kaei pat? Ha ka doh. Ong ïa phi, teng teng em ngim sngewthuh tip ba ngi la shah drive em ïa lade ha ba bun em ki jinghikai jong ka doh suda. Teng teng nga kwah ban ong ïa phi, shisha, bad ngi la sngew la biang te, nga sngew mynta nga la biang kumne, nga duwai kumtu, nga duwai kumtu, leh kumtu la biang. Em, nga kwah ban ong ïa phi, da lei lei ruh em mo. Ïoh ka duh ka kjap katta katta ïa ka jinglong mynsiem. Namar u Paul u ban ïa Galatia u ong ba u mynsiem u leh pyrshah ïa kaei? Ïa ka doh. Ka doh ka ong ngam kwah shong duwai, mynsiem ka thrang eh, ka doh ka ong ngam kwah. Te ka daw u Jisu u ong ka mynsiem te ka khlaiñ eh, hynrei ka doh te ka tlot, bad halor jong kata peit bha ho, ïoh phi hap ha shibun jait kiei. Shi pynshoi. Balei? Ba ka mynsiem ka kwah, hynrei ka doh ka ong em, em, em. Nga ong nga hikai kine ki sngi ba ong ba ki synran Jisu kim lah ban shong duwai. Da ong shong duwai ki ïa samthiah mynne mynne. Ha u Jisu lai sien ban kren ïa ki, em, lai sien ki long mynne. Hei, duwai. Duwai. Ki long kumtu. Bad kaba kham long sngewmih ba ka long mynne kein. Phah duwai, kim lah duwai. Mar sngewsih ba wan ki sipai nong Rom ba ki leh kumno? Kyndit thret em. Fshang. Jan jana bajan jan jan jana bajan jana dan jana dana bajan jana dan jana nana jana. Fshang. Ba ka skor. Ba ka ba duwai. Ya, duwai, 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 ïa kata. Ha ka por jingïaleh pat, baroh wait. Oh, wat leh ka ba kine. Na kana, ïoh na pdeng jong phi ruh, tang ba long synran Jisu ka por mynshuwa mo. Ïoh por duwai phi samthiah, mar sdang ngin ïaleit lashai sha Okolan phi ïa kyndit thiah. Shu hikai ïa kata te bun sien. Kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, ïoh lehse ma ngi ruh em, peit nga kwah ban ong ïa phi, ki synran Jisu em ki la shu biang tang katto ha kato ka por ba ki don bad U Trai. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki dei kiba tyngeh bha. Mar sngap U Trai ki leh kumno ma ki? Ki don ryngkat bad U Jisu. Lane mar sngap kem U Jisu ki don ryngkat bad U Jisu ne ki ïa phet la ka jong ka jong ne? Ki ïa phet ne ki don ryngkat bad U Jisu ne? Don pynban da kiei? Mano ba don ryngkat bad U Jisu? Mano? Kynthei. Synran Trai don. Petros don. Don tang u Ïoannis. Nangta synran Jisu u la phet la ka jong jong ka kam, balei? Ki sheptieng. Balei ba ki sheptieng? Namar em ki shu long tang ki nongbud te ki bym don ei ei ruh em. Haduh ba U Jisu u ong sa ap ïa nga ha kamra bahaneng ha Jerusalem, kumta yn sa pynthymmai bor me. Kumta haba ki dei ap kamra bahaneng ki ïoh ka bor Mynsiem Bakhuid. Kumta ki shlur bad katta katta, lane ki leh bad katta katta ban ïa ka jinglong mynshuwa jong ki. Ïa phi ruh kumjuh ha kane ka por. Ïit ïa lade te. Ïoh haduh mynta phi shong hangne em. Ïoh la shu shah ïalam mynta da ka doh te. Shakri te shakri U Trai. Hynrei kam dei shuh ka jingshakri mynshuwa. Ba nga ju ong ïa kane, sngap bha, nga kren ïa ba, ba nga ju kren ïa kine ba leit lang bad ngi, nga ong ba peit bha mo. Ïoh teng teng em, ïoh ngi sngew da ong em em la long mlien te. Da ong em la long mlien em haduh bym lei lei shuh. Nga ju ong ïa kine ba leit lang bad ngi, ong phi kynmaw em, ha ka sngi phi ong nga kwah shakri lane phi kynmaw phi ong Trai, shano Trai nga leit shakri lane phi la ju kynmaw mynshuwa em ha ka por phi pdiang nyngkong ïa U Trai, phi khang ka dukan, phi ïeh ka kam ka jam, phi ong ba nga leit jingïaseng. Phi kynmaw mynshuwa em, phi ong ba eh pastor kato ka dei ka pastor kato ka Trai sa tip. Phi kynmaw mynshuwa em, mynta pat phi ong pastor ngam lah leh ei, ngam banse, hap leh la ka leh. Ïoh phi ruh phi long kumta ne jaka ne. Ïoh mynshuwa ne phi khang ka dukan ruh em ban wan jingïaseng kumne. Nga kren ba peit ne ka por mynta ruh, ïoh ngi mynshuwa ngi long kumta, ngi ïeh ki kam ki jam baroh khoit ban shakri ïa U Blei. Mynta pat ngi ong neitu i daw ba ong ba pastor um lah leh ei ruh em, um banse. Bad peit mynta pat um banse poi shaei pat? Poi haduh em? Kumno na? Ym long kumta. Mynshuwa ngi duwai bad maskyndit ngi duwai kumta ter ter, masynkhie ngi duwai, maslieh ngi duwai. Mynta pat ngi duwai tang duwai, tang ba ngi duwai pat hai. Oh haleluya, Trai Jisu, ha kane ka por mynta. Oh ri kara bara bara bara. Tang kumto. Ngi sngew pat thiaw mynsiem. Spirit lead me where my. Ngi sngew kumta. Balei? Ba ngi la sngew em, ngi la biang kumne, ngi la nang mynta ban adjust lade kumto. Kata nga ban ong ïa phi, u Paul u shrai kata kata, ong bieit kata kata. Bad ngim sngewthuh, phi tip ne em, ba ngi la don ha ka jingpynïaid jong ka niam ka rukom. Niam ka rukom ym dei ba shna da u briew, niam ka rukom dei ba shna ma nga hi. Ka mut ba nga shakri U Trai ha ka por ba nga kwah ma nga, ha ka por ba nga lait ma nga. Nga ong ïa kata kine te, mynshuwa ki, mynshuwa ki long kumta kumta, peit hadien ba bud em ïoh ngi ai daw noh, pastor hap leh shata, pastor hap leh kumta, pastor hap leh kumta, bad ngi ïohi da la jong ki khmat. Ba kumno mynshuwa ki, haba ki shakri em, wat la ba kim don ei ruh em, kumno U Trai u leh kam bah ïa ki. Hynrei hadien ba ki la sdang pynïaid da ka jinglong doh jong ki dei, ki la sngew ba, la kumba ong mynne te, la sdang roi ka gospel, la sdang roi jingkyrkhu em, ki sngew mynta nga sdang da ka doh dei. Hangto ba dang ngi ïohi shisha ïa ka jingkhyllem jong ka jingkyrkhu, ngi ïohi ïa ka jingkhyllem jong ka jingngeit, ngi ïohi sdang ba ki phai dien sha U Trai. Ïoh ngi ruh ha kane ka por mynta ngi ïohsngew ïa kata ka ktien em, ha ka por ba biang eh te phi ïohsngew ka dei kata. Ba mynta em nga la shakri U Trai kumta. Mynshuwa phi ong ki khun dep, mynta phi ong pastor ki khun leh kumno, ïalam don ki khun ha ïing, tam lah ta pastor mynne. Mynshuwa phi ïa ki khun ba ki kmie tu ni. Mynta phi ong, pastor, ym lah leh ei haba me khun, i khun im na. Kata ka ban ïa phi, lymda U Trai um sumar ïa ka nongbah lane ki khun ki kti jong phi em. Long lehnohei lada ngi ïaid da ka jingstad lade lane da ka jinglah lade. Namar u don ruh uwei u shakri jong U Blei uba kyrteng u Saul hi tang ba ha ka Testament kaba rim. Ngin ïa peit khyndiat na ka por mynta. Kitab Nyngkong Samuel ka lynnong ba 9. Te la don u briew uba na ki Benjamin uba kyrteng u Kish, u khun u Abiel, uba u khun Seror, u khun u Bukhreh, u khun u Aphiah, u khun u Benjamin, uba khraw bohreh. Bad u la don u khun uba kyrteng u Saul, nangta ngin ïa pule kane kumno. U samla uba lyngkot bad uba sniew briew, uba ne, oh, thom tu. U samla uba itynnad bad uba bha bha briew, bha bha dur, bha bha briew. Bad na ki khun Israel ym shym la don uwei uba kham bha briew ban ïa u, u la long uba kyrñiang jong u ba uno uno na ki briew baroh un kot ïa u tang ei. Pyrkhat ka dimension te, u samla te ka mut, la ka ktien jong U Blei ka la mention katne trai ka jinghandsome jong u ka long katno trai. Katno trai. Katno trai jinghandsome jong u, pyrkhat la batai u samla uba kumta, uba kumta, uba kumta. Ba bun kiwei kiwei ki ong. Bad shuwa ban ju shuwa pa une u Saul na ka por mynta. Tang ka wan phi ka dei ka jingïalam jong U Blei te. Ba kumno U Blei la ïohi u ba u sa long syiem. Hynrei u kham pynlong syiem, u kham ong re, Saul, naduh mynta ka sngi men long syiem, em, u kham long kumta, u pynjah da ka jingjia. Khnang ba kan poi da ka khubor ba une u dei u syiem. Ba kumta ka ban ong phi, ki jah ki kada jong u kpa jong u Saul. Ba kumta kine ki arngut u kpa u ong, me bad u paralok jong me khie wad ki kada jong nga. Ba kumta kine arngut ki leit wad kada. Te ynda ki la leit wad kada kumta ter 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 ki la ïa thait bad u Saul u ong ïa ngi leit noh namar ba u kpa jong nga u khuslai sa ïa nga. Uto u paralok nga em ïa ma ngin ïa kylli na wei u lyngdoh ba don hangne kumta ter ter. Ba kumta ki leit kylli. Bad katba ki nang ïa lynti ba leit ba leit ban kylli na uta u lyngdoh lane na uta u nongthulupa kata ka jaka mo, lane na uta u shakri jong U Blei. U Blei la da kren lypa ïa u shakri jong U Blei, te ka por ong, peit shane, un sa wan uta u briew kumta ter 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 ter, ïa uta men pynshlei syiem. Kumta ka jia sha kumta ba la wan kine ha u Samuel. Ba kumta u Samuel u la ïakynduh ïa une u briew, ba kumta ïa une u Saul ter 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 ter, kumta la kren sa pule phi sha ïing, ri jong kata phin lap ha ka lynnong ba 10. Ka ong kumno? Ynda kumta u Samuel u la shim shityndang kum phniang ba u la theh ïa ka halor ka khlieh jong u bad u la doh ïa u ba la ong, hato U Trai um shym la pynshlei ïa me ban long u nongïalam halor ka bynta? Ba kumta la pynshlei ïa u Saul ban long wei. Wei. U syiem lane nongïalam jong ki Israel. Ba nga kren ïa kane nga kwah ban ong ïa phi, phin peit pat hadien jong ka jinglong syiem jong u. Um dei ei ruh em, um dei ei ei ruh em, um dei ei ruh em. Hynrei haba U Blei u kwah ban pynpynei em, u kwah ban pynlong ei, u jied ïa u. Ba la jied em, kumta la jied ïa une ban long nongïalam jong Israel. Te kumta la bna ha Israel baroh khoit ba une un dei u syiem jong phi ne u nongsynshar jong phi. To. La jia kata. Ha ka lynnong ba 11 jia ïa u, peit na ka por mynta. Lynnong ba 11. Ka ong kumno? U Saul u jop ïa ki, ïa ki Amon. Nai pule dkhot ba nyngkong, pule dkhot ba 5, ka ong kumno? Ha khmih u Saul u dang wan ñiah ïa ki masi na lyngkha bad u Saul u ong, na ka balei ba u ïam u paidbah? U syiem u ñiah ïa u? U syiem ñiah ïa u? Khun ñiah ma. Khun ñiah katu, khun ñiah wung, khun ñiah katu, khun ñiah. Khun ñiah katu. Ñiah kaei? U ñiah masi hei. Bas long syiem ne ka bynta trai. Syiem ne ka por khum ong ra, khum ong u Samuel, ha, mynta ka sngi pynlong syiem me. Phong sak. Em, la pynphong ïa u da ka kip rong saw, da katu ka rong saw te, rong saw velvet katu. Nangta la pynphong ïa u mo, la pyndeng ïa u tu khlieh jong u dngiem balieh na. Pyndeng tu, pynjah nangta, deng aw, chang sa wai lam tu. La pyndeng ïa u tu ki slatin ne, la pyndeng ïa u tu, la pynïaid ïa u ha ka lynti baroh kawei ban ong ba, im slem syiem, im slem syiem. La ka, trai ka jingmut der ba long syiem long kumta te, hynrei phewse ynda lap ïa ka jingshisha, phewse une u Saul hadien ba long syiem jia ïa u, u dang ñiah man ïa ki, her, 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 ïa ïa u. Ñiah masi hein. Ha lyngkha, une u syiem kein ba shakri. Sngewbha niam, une u syiem jong Masia, ñiah masi ha lyngkha. Sngewbha ko ban ong ïa phi. Ka mut tang ba la long syiem kam mut shu bam suk, shu im suk beit. U Blei u pynlong ïa ngi kiei? Ban leh aïu? Ban bam suk, im suk? Em. Kane ka hikai ïa ngi te. Ka hikai bha ïa ngi. Peit une u syiem phi tip ne em, u dang hap ban trei ha kata ka jinglong syiem jong u. Ma ngi ruh ngi dei ki syiem ba lyngdoh jong U Blei. Kam mut ngi hap ban shong suk, bam suk, im suk, leit suk. Haba nang phi. Em. U Blei u jied ïa ngi ban long syiem ba ngin long kita ki shakri jong u. Amen. Ka mut ngi ruh ha ka jinglong syiem ngi hap leh aïu? Hap leh aïu? Shong suk? Ngi leh aïu? Hap trei. Kane dei ka lyngkha. U Blei u ong kumno? Ngi trei lem bad U Blei, bad kane ka dei ka lyngkha ka jong U Blei ha kaba ngi trei mynta ha lyngkha jong U Blei. Amen. Haba kaba nang phi, U Blei u jied ïa ngi. Kam mut ba ngi la, nga ju ong ne sngap bha. Kam mut tang namar ba la wan jingïaseng kumne em, la sngi U Blei ne sngi poh ïa. Kam mut da la poi ïing, kam mut phi la long beit kum u angel lane kum U Blei. Ba da poi ïing phi ong, ai ja noh ïa nga, i mei ong, wan ai ja noh ïa u syiem kynrad jong ngi, syiem kynrad jong ngi. Em, kam mut ba la wan jingïaseng, kam mut sngi U Blei, ba la wan jingïaseng. Kam mut ngam trei kam shuh Blei, ba nga nang wan jingïaseng, nga nang thait, nga nang shu shakri U Blei. Nang shu dep ong haleluya, ba amen, mynne. Sngewbha pynbiang noh ïa nga. Em. Ba bun nga kwah ban ong ïa phi, ngi ai daw bha na ka bynta jingïaseng. Kumno ne, ym dei de, kam mut ba la wan jingïaseng ym long trei kam shuh. Kumno ne, ba la wan jingïaseng kam mut ym long shuh leh shuh kato, kato, kato. Ba bun ki leh kumta ruh te. Ta ka daw nga ong, balei ba kiba don ha ïing kim kylla ba mut em, namar ngi kito ki nongleit jingïaseng ne ba bun kiba jai tuh suda. Ym dei de kata. Ka daw ong, ba la wan jingïaseng ne te bha ba shong ha ïing, ba trei da ka kam ha ïing. Nga mynsiem phi ne ka por mynta ruh, kum ki syiem jong U Trai, kynmaw ngi don ka kamram kaba khraw bha, haba kynja mynsiem, bad ha kaei? Haba kynja doh. Amen. Ka mut ha ka jingshakri ba kynja mynsiem ngi trei, ngi pyndep ïa ka kamram. Ha ka jingshakri ba kynja doh ruh, ka kamram ïing, kamram sem, kamram ha ka jinglong ka jong ngi, ka kamram kum shynrang, ka kamram kum kynthei, hap pyndep ïa kata. Amen. Nangta nga kwah ban ong ïa phi, hangne u Saul katba u dang wan lyngkha u lap ba kine ki paidbah ki ïa ïam. Bad ba ki ïa ïam, la ïathuh ïa ki da kita ki rangbah Jabesh ba kumno kine ki nong Amon em, ki la byrngem shisha ïa ki. U Saul ha kata ka por dei u khih bitar bha. Bad ha kata sa pule beit ter ter ma ngan extend ma. Ba kumta u Saul ha kata ka por u khih bitar bha. Bad ha kum kata ka por ka jingkhih bitar jong u dei, u wan u Mynsiem U Trai bad u hiar ha u. Ba kumta haba wan Mynsiem U Trai em, ïa kito ki masi kiba u ñiah u leh kumno, u pynïap ïa ki, nangta u wad doh ïa ki, nangta u phah pat ïa kata ka doh em sha kita ki jait Israel baroh, u ong bad kumne, u ong lada uno uno um wan mih haba kum kane ka sngi, la batai ïa kata ka sngi, u ong ba lada phim wan mih ïa kata ka sngi em, kumne yn leh ïa kita ki masi jong phi ruh. Bad kine ki ong, une shisha u dei u syiem jong ngi. Balei? Ba hangne ka por dei u Saul u la long sha u syiem, balei? U don kaei? Ka voice ban kren lane u pyni sha ïa ka jinglong syiem jong u. Kwah ban ong ïa phi ne ka por mynta, sngap bha. Phi tip ne em, ban pynthikna ïa ngi em ba ngi dei ki shakri jong U Blei ne, ban pynthikna ïa ngi ba ngi dei ki syiem, ki lyngdoh jong U Trai te, kam dei haba ngi shakri U Trai kumne. Trai Jisu, kam dei ka por phi dang shakri U Blei, kam dei ka por phi dang duwai, kam dei ka por phi dang im hok, kam dei ka por phi dang leh hok, kam dei ka por ma ban pynthikna ïa phi ba phi dei shakri jong U Blei, ka dei ha ka por jong ka thma. Amen. Peit u Saul kumno ba dei shakri, la tip u ba dei u syiem, hynrei ym i pat de ka jinglong syiem jong u, hynrei haba wan ka thma dei, la pynthikna sha ba une u dei u syiem ba shisha. Sngap bha, kwah ban ong ïa phi, ainguh ïa U Blei haba wan ka thma ha ka jingim jong phi. Balei ainguh? Namar la pynthikna ïa phi em ba peit mynta hangne thma kan phi leh aïu? Phin ïaleh ne phin shu ïam ne? Phi ïam te ka mut la kut, hynrei phi ong kane ka thma, nga ju ong ne, don te don u lum bah te, hynrei U Jisu u ong pat donkam kaei? Kaei? Donkam tang ka jingngeit kat symbai tyrso. Ong utu u lum bah un hap, un hap. U khup ong re, shu peit utu u lum bah sa ïam sa hap, em, em. U ong donkam ka jingngeit. Don te don u lum bah te. U Jisu kan ïa kata u kren ïa ngi ruh kumjuh. Kynmaw, haba ngi shakri ïa U Blei ngim suk, ngi don shibun kiei kiei ka jingim. Ainguh ïa U Blei ba don kata. Balei? Ban pynthikna ba ngi dei shakri jong U Blei. Bad kynmaw, ban pynthikna em ba ngi don ka jingngeit em, ban pynthikna, ban pyndonkam ruh ïa kato ka jingngeit ha kato ka thma. Amen. Ym tang kata, bad kynmaw ba u Saul um leh da ka jinglah jong u, um leh da ka jingstad jong u. U leh da uei? Uei ba wan hiar? Mynsiem jong U Trai. Kynmaw, nga ban ong ïa phi, ha ka thma kaba phi don man la ka sngi, kynmaw ba ym da ka buit, ym da ka bor. Ïa u Mynsiem U Trai ha phi. U Blei u ong kane ka ktien, ka thma kam dei ka, ka dei jong no? jong U Blei. Ba U Blei un ïaleh ïa kata ka thma. Nga ong phi sngewthuh kata kata ka jingim. Sngewbha ngi shakri U Blei, U Blei la tip lut ki ba khuid, la un kyrkhu ïa ngi ne la un pyllait ïa ngi. Ta ka daw ong ki jingtynjuh kin wan ha ka jingim jong ngi, hynrei u dei U Blei pat ban ai ïa ngi ka lad ban lait na kita ki jingtynjuh. Dei U Blei ba leh ïa ki ba khuid. Kumta nga ong ïa phi, la jied ïa une u Saul ba shisha u rhem ha ka jingim ba kynja mynsiem. Hynrei katba u dang ïaid ha kata ka jinglong syiem jong u em, ka wan ryngkat bad u em ka jingsngew sarong bad ka jingsngew stad. Ba u sngew ban leh lut da lade ïa ki ba khuid. U sngew ba nga leh kumtum ka long kumto te. Mynta u ong ngan pyrshang lut ki ban leh ïa ki ba khuid. Ta ka daw nga ong phi sngap bha. Haba ngi la shakri U Blei em, kynmaw mo, Soitan u em katba lah de un ai ngi ïa itu i mynsiem ban sngew leh hi da lade, lane mynsiem sngewstad, lane mynsiem ba lah tang ma nga, kiwei kim lah. Ma kata. Ba kiwei kim long, kiwei kim nang, kiwei kim, ban lah tang ma nga beit. Ma ba kata. Ta ka daw balei ba pat katne katne ki jingshakri te. Balei em, kawei na ki daw dei kata kan ba lah ma nga. Ine ym nang ine lah ma nga. Ine leh ine pat nang ine, ta ka daw nga ong phi ba une uwei, une uwei shakri jong U Blei um sngewthuh ïa une, une uwei um sngewthuh ïa une, ta ka daw ka pat katne katne kan. Uta ruh dei u Saul ne ka por. U la sngew la bit la biang, nga lah katne dei, mynta ngan ïaid noh da ka jingdoh, da ka doh jong nga. Nyngkong u ïaid da u mynsiem, nyngkong u sdang da u mynsiem, hadien jong kato dei u ïaid da ka jinglong doh. Ba lada ïaid da jinglong doh dei, lai sien u leh pop ïa U Blei. Kaba nyngkong ka long kumno? Um lah ban ap shuh, namar u la jied tang ban long syiem, khlem jied u ban long lyngdoh. Hynrei u leh ïa ka kam lyngdoh dei ba um lah ap ïa u Samuel, ba U Blei u ong, nga babe ba nga jied ïa une, namar kane kam dei ka kam jong u ba un leh. Nangta kaba ar ka long kumno, khie leit pynïap ïa kita ki nong Amalek ba kumta, nangta leh kumta, nangta la batai hangto ba ym tang kata, kynmaw pynïap sngewthuh ki mrad ki mreng ki ba khuid, nangta ïa u syiem ruh. Hynrei u Saul u leh kumno, u pynim ïa u syiem, ym tang kata u ri kyndong ïa kito ki mrad. Ba u ong kumno, ïa kine ki mrad baroh ba sngaid ba sngaid, nga wallam sha la ka shnong jong u, u ong ba ngan leh aïu, ngan ai jingkñia sha U Trai. Ba ma ba kata, haba U Blei u ong ïa kata bynta ban leh dei, wat leh. Namar U Blei u ong wat pyntam ne, nalor jong kata dei kaei, ka pop. U Blei u ong khie leit pynïap ma me kine baroh khoit, bad mrad bad mreng bad baroh, wat ai ruh em. U Saul u ong em, ngan leh stad ma nga mynta, em, ngan leh ma nga. Ba kumta haba u leh stad, U Blei arsien u kyntait ïa U Blei u ong, kane te nga la shrai sha, kane te nga shrai. Ba u Samuel u ong, hadien jong kato Samuel u ong ngam kwah kynduh shuh ïa me. La biang. Haduh ka sngi jingïap wat ju kynduh shuh ïa nga. Ba kumta sha ka don ka jingïakhlad hapdeng u Saul bad u Samuel. Haduh ba la khlad u Samuel, u Saul um lah shah shuh, u donkam ban ïoh, u donkam hapdeng ka jingïashem jong u, u kwah ban kynduh u Samuel. Te ka daw u ym ban siew tip ne em, namar ba la ban palat ka jingsngewsarong, la ban palat ka jingleh pop, la ban palat kita kiei kiei dei. U klet ïa lade bad la shah pynthame ïa u, kumba u Paul u ong ne, la shah pynthame ïa ka khmat jong u em. Haduh ba khatduh u leit phai syndon sha ka jinglong doh, ba u klet syndon ban tip ïa U Blei, u leit phai syndon ban ong ban kylli ïa kiei kiei em na ka nongleh byrtong. Ban ong ba pynmih ïa u Samuel. Sngap ma, nga kwah ban ong ïa phi. Ïoh ngi ruh ngi sdang ha u mynsiem dei, ngi kut noh ha ka doh hadien habud. Ïoh ngi shah ïalam bakla noh, khamtam eh da kaei, da ka jingsngewlah jong ngi, da ka jingsngewstad jong ngi ne. Ba ngi ong da leh kumto kan long, da leh kumto kan long. Kata ba ma ba. Ba nga kwah ban ong ïa phi, U Blei kum ong ïa u Saul, ri kyndong ïa ki mrad, sah jingkñia ïa nga, kum ong kumta, u Saul u leh stad ïa kata. Ïoh ngi ruh teng teng ngi ong da leh kumto ym lei lei dei. Haba U Blei u ong lah biang katto ne, sangeh katto, ka mut lah biang te. Amen. Amen. Shakri U Blei em, nga ju ong, teng teng nga ju pyrkhat ong, shakri U Blei em, tang haduh katne lah biang te. Ngam donkam ma nga ban leh stad, ngam donkam ma nga ba nga shim ktien jong U Blei, nga la batai kita, kita, kita. Em, kumba ka thoh kumne, kai kumne lah biang kata. Amen. Ngam donkam ma nga, peit ngin batai phi pat sa ba thoh nangta nangta. Em, ïoh ka pynbakla pynban ïa ki nongsngew. Ba khamtam eh ïoh ka ktah ïa ka jingngeit jong ki. Ïoh ngi ruh na ka por mynta ngi long kumta te. Ïoh ngi la sdang na u mynsiem katne em. Ïoh mynta dei ka wan ka jingsngew hapoh jong ngi. Ngi shah ïalam ïa lade da ka jingsngew. Ba ngi sa pynphai na bun ki liang kam. Ba khamtam ïoh sa pynphai ngi na ka jingngeit jong ngi. Mynshuwa nga buh ka jingkylli mo ha Bible school ngi buh ong ba. Sngap ba, true or false? Ngi hap don jingngeit kat symbai tyrso beit. True or false? Sngap ba. Ngi hap don jingngeit tang kat symbai tyrso beit. Ha? True or false? False em? Ba bun long kumta pat te, hun tang katne jingngeit. Katne lah biang. Bad ngim leh ei ei te jingngeit. Ka sa mih tu ka ktien kan. Lyngba u Jakob, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 22. Wat long phi tang ki. Hynrei nongleh ïa ka ktien. Balei? Ba ngi la sngew pat ïa ka ktien ne ka sahkut tang ha ngi. Ngim leh ei ïa kata. Ym tang kata pat, ngi sa ïalam bakla ba bun palat em da ka jingsngew jong ngi. Ngi la rhem da mynshuwa, ngi la rhem bha. Hynrei namar ba jia shibun kiei ka jingim em, ki sdang ban kjap noh ka jinglong doh dei, ba ngi sdang ban ïaid noh ha itu i jingsngew jong ngi. Ngi Ki sa wan ïaid noh ïa itu ïa im kiba ngi kwah. Ngi thut ïa ki briew, ngi thut ïa U Blei. Ngi sa wan ïaid ban shakri U Trai kumta. Ba bun kiei kiei ba jia ka jingim te. Nga kwah ban ong ïa phi, lehse phi la ju rah mynshuwa, Trai Jisu, nga bud ïa me Trai, ngan ym ïeh ïa me Trai, kumno kumno ter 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 ter. Hynrei ïoh mynta pat em la bud, em la da pynding lut te kita baroh khoit. Kynmaw nga ban ong ïa phi, ngi dei ki nongleh, ngim dei ki nongsngew, phi dei ki nongmihkhmat, phim dei ki nongsngewben. Amen. Phi dei ki nongphla, phim dei ki nongsngap jar. Amen. Ha kano kano jaka phi don, phla ïa U Jisu, pyntip ïa U Jisu. Ym dei ban nang ban ong ba ngan da kren nga da phi pastor. Oh, ngan dur kumta kumta. Em, donkam kata, donkam ban ong ïaroh ïa U Trai, ale wan jingïaseng. La biang kata. Tang kata la biang. Ki wan, kim wan, la, ngam tip, tang ba nga la khot ïa ki pastor, kim wan. Ki klam klam mut, ngam tip pastor, tang ba nga la kren pat ïa ka ktien jong U Blei, la biang kata. Kata ka dei ka jingïalap jong ngi. Donkam tang ban ïoh ka jaka em, hangno jaka nga shong dei, ngan pynkylla ïa kane ka jaka em sha ka jingïalap ka ktien jong U Blei. U Blei u ong Joshua, ha kano kano ka jaka kaba me ïoh em, kata ka dei ka jingïoh kynti ka jong me. Ju kren ïa ngi ruh. Ha kano jaka phi don phi shong em, kynmaw kato ka dei ka jaka phi ïoh kynti ban phla ïa U Jisu. Amen. Te ïeit lade na ka por mynta. Ngi ïaid ïa u mynsiem sah haduh mynta ne ngi la shah ïam da ka doh ne? Hato ka jingrhem jong ngi ka dang khaleh lane, ka dang khlaiñ lane, ka dang rhem ne? Ne ka la kut noh mynta hangne ne, ka la kut katne ne? Hato mynshuwa kumba ngi shakri U Blei katto ka khlaiñ sah ne, mynta ngi la shu biang katne ne? Kynmaw nga ban ong ïa phi, ïoh ngi biang katne dei, kynmaw la ngi la biang katne dei, ym slem phi tip ne em ban phai dien U Blei. Balei? Namar nga kwah ban ong ïa phi, la mynta la pajah dei, ym slem sa tang la kut syndon. Ïeit lade mynta ka miet, nga kwah ban ong ïa phi. U Saul ruh um tip te ba un phai na U Blei, um tip ïa lade. Um tip ïa kata, u kum leh pop ïa U Blei. Um tip ïa kata. Um tip. Haduh la leh pop ïa U Blei. Kumjuh ma ngi na ka jaka mynta ruh. Ïa ngi shong em, ngam tip phi la ju kata te, nga kwah ban ong phi la ju rhem baroh shi katta. Hynrei namar ki jingshem jong phi, namar ki jingmad jong phi, namar shibun kiei kiei ba jia ka jingim dei. Mynta phi la shu long beit tang katne. La biang katne. Nga ju ong peit la jong phi roi ne em. Bad ki pastor nga ju ong ba lada ngi i em ba une u briew ne kane ka briew ka roi em, kaba ngi sngewthuh ki ba shakri U Blei. Lada ngi i une u briew kane ka briew ki ai ki buh jingkylli na ka ktien jong U Blei, ka mut ngi sngewthuh kine ki dei kiba pule Baibl. Kwah ban ong ïa phi mynta ka miet, kane ka miet ïa kaba U Trai un ktah biang sa shisien ïa phi. Nga ngeit skhem ïa ka ktien ka long ka jingkyrkhu ïa phi, ka long ka jingkyrkhu ïa phi ruh kumjuh. Nga ngeit skhem U Trai un ktah ïa phi.